Kajing ai Blei step yupi hagri kesngi haga kerteng betiang tam ke jong Tuhan Yesus Kristus unong penem ba ye ja jongi. Ya ke jingpuson na ke ktien ke jong Blei ginya pule na ke shithi shikinong kolosai ke nong belai ke khot ke bapra. Henry menta dopin Bred noru ye kini baro kajing bitar shla kajing bishni kajing keren ben kajing keren si na ke shentur jongpi. Ktien ke jong Blei ke pen kan mau yengi bat ka ai ngi kajing hikai kata ka long menta ka bamot lese menshwa ila ban long kijai bre ke bakumno Henry menta haba fila pediang Yesus Kristus ke monong penem haba fila rung sha ka hima ka jong jing shai omshu ha ka hima jong jing dum menta ong ka ktien ke jong Blei tongin Bred no ya ka jing bitar kamwan lam ya ka hok ka jong Blei kajing bitar bun sien kamwan ra ya kajing kemen kajing sngo tenat bat kajing ye iwe kawan ra ya kajing pat ya pra kajing le thma pat kum ta teter tedene ka daw kat bala iron kam ya kaban kierna kajing bitar shla ka bakran shapang om tang kajing bitar ha ka shapo wat ha ka pen pauru shabar kata ka kajing bitar shla panalo nang ta kajing bishni ong ka ktien ka jong Blei ka pen puot ya ka shieng kajing bishni ka pen sneudor ya kajing adai kajing bishni ka long ka ka ba U Blei hi skoba kawai na ka daw bala sana pna yu Yesus Kristus lo ka ding pna kadai na ka daw jong ka jing bishni jong kiriuniam ka jing bishni ka nyalam mengi shake ka kam jong ka do ka kam ka ba usaitan hi la ya ka ban yo ban sen shar tali ka jing em ka jongi ka Bible ka ong ba Saul bishni yu David padene ka daw men semba man lawan Saul Lara fidane ka mensim bishni pi plejing kang yu soitan panrung ha ka jing em ka jongpi bat nang ta shushu ka jing keren ben ka pen i ba pidon ya ka jing long ba isi ka jing keren ben ka pen i ya ka jing long bamsan ka jing keren ben ka pen i ya ka jing long jong ka do bat kum ta teter ka Bible ke hikai bangim dai ban shong bat ki bre ke berkheben ki bakran ben ka jing kran ben bon sen kami na ka da ba ka jing sngo piang halade bat ka jing pen ram ki we tadena ka daw ngin Bred no ya ka jing long bakran ben panang ta shushu ka ktien ka jong Blei kong tungin Bred no ru ya ka jing kran si na ka shentur jongi kajing krensi kalong ka ktien kabala jukren de kibreu baro hagi di slapur thai pagani ka kajing krensi bon sen kami naga daw bo breu ko aban pen pau ya kata ka bulan shapo lagalong kajing bitar lagalong kanu kajing sngo kum kajing kendet bat kajing tharai ya ka basneo kajing pen pau kita ki baro bon sien kami na ka ktien shentur ka jongi ya ka ktien si bar ka ktien si ha ka ktien ka jong Blei hi kamsha bat ka khang bat ka kentu ya ki bangai bikin Bred no lara ki jukren si kam dei ban mi na ka myang shentur ka jongi namar ka long kum ka jing tem ya U Blei ka jing tem ya la ka jong ka jing em hi kan mau ba U Blei bula bo ini tang kawai kermiang shentur bat ka Bible ka ong naga ju kermiang shentur kan mi ka jing kerku kan mi ru ka jing tem kata ka bamla ban long naga ju ko poli kan mi ka ka bathiang bat ka ka bakthang kata ka mla ban long teden ta rawum ki khun ka jong Blei la ra ngi ya lenti na ka nu ka jing sko ha ka shapo ka jongi
Haka jakai ke begin keren si. Kin keren ya ke kentien jong ke jing ro U Blei. Nginong ye ro you try. Ye ro you try. Ai go U Blei hamala ke por. Haka por fikin det haka jakai fin keren si. Khot ke kerteng ke jong Jisu. Kata hi kan long ke jingkir ku ning kong ya pi. Ba dia baro ki basngap. Itu Blei ke jing so lor kat pat pi ke singi baro ke we. Pa wanam klet. Bleu e je pi. Kumba pi long. Amen.